ka Border Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala lum ya ka jing yalang ha ka no phais ngi jong ka arpu atre ku nai wing ar jar pu ar bat ki nong yalam hima nong yalam snong jong ki jaka ki bahap ban pen bet pot ha ka phase 2 Haba pentip sigilat pathai khubor Chief Executive Member ka Council uba Tita Starwell Khan ulaong bagi hima kum ka hima jirang hima melim hima nong klau hima khairim bat raj nong tung hima nong spung kin hab ban penpoy yaki kot kisla baro ban kersan ya ka jingkam jaka namar ka Regional Committee jong ka sarkar kan ya syong perkhat ha ka laipo tarik unai wing araja arpuar hab ya ka ban brief kendiat ha ka jinga dei bat kanika meeting ka balalong mana ka si ha ka balawan daki clear nong sensiar baro na kini ki hima lawan ki representative na kaliang ka hima melim na kaliang ka raj nong tung nang ta na kaliang ka hima nong spung bat kum juru na kaliang ka hima jirang ti kompetitif ka regional committee kan sasyong ka live tarik jong ni benai ti nang kata kadau haswa jong gani ka regional committee na kaliang jong ka border committee ko jongi ila khat ingini klin sosial present ya ka claim ka jongki ha ka bede bat ki jaka kita ki bahap apo ka riboy area halo kini ki sektor ki bade apo kini ka area of difference lani ha ka jingya kaja pan bet put apa deng ka asam bat meglea te kumbalong hi na kaliang ka hima meliep ya ke jaka ke beda ya po ketuka jaka ke bungi ong kades rumah ini ya mo ke ba ke area ke jongka ke don komba South Park Sanpunyo Square meter te kani ke jaka ngi sekot ke raj khat arbo boitha mo bongtha khat ar raj khat ar bongtha hakaba kini ki jaka ki baha apo kani ke area gila kliem bet ka hima meliam dan kalian ke hima meliam kala panpau ya ni bakin saai ki kot isla ki badan kam hapo kalai tarik kenang ba ngindio 8% hapo ka regional committee te bede bat ka block 2 na kalian ka hima khairim bat kumjuru na kalian ka raj hima raj nongtung ki don arfu arteli ki arfu arteli ki snong ki ba ngila kila claim mo la claim na kaliang jom kini ki hima ki bahap ya po put sam jom ka Khasi Hills Autonomous District Council ti kumjuru ha ka nong spung ka Borduar mo bahap po hima nong spung ka area ka don sispa sa Punyo square meter ha ka badan prateli ki snong ki ba ni claim na kaliang jom ka hima ha ka ba kini baro prateli ki snong ki ha po ka jingpet ka jingkmi jom ka hima nong spung kumjuru haka hima jirang lawan mi khmat usiam hima jirang haka bayade ba kanong wa muktamur bagi don khat sau tuli kisno bat nakaliang hima nang klau ka khamwan haka bayade ba kani ka area Borduat te la penbet bala IT haki hima baro bakin penpoi ki kot kisla ki badon kam baro hapo kalai ku tarik kenang ba nakaliang jong jongi ke district council lengba nomi khmat apo ke regional committee and present neka apo ka regional committee ti kumjuru nakaliang jong ka boundary committee na kum chairman ba kumjuru kum kledo jong ka Khasi Hills Autonomous District Council nga panpau ya ke jing sosi ka bajur halo ke jing ja ka palaja mena step ang teh po ka snong mukro ka baha po ka block 2 mo ka badang day ka jaka ka ba ya ha po ka jing ya penbet put penbet sam te na kaliang ka jonga nga panpau ka sosi halo ka ding jing ja ha ka ba adu kumba sangut mo ki pensim ki pokodor ki la tu no ha ka jing le don bor jong ki pulet ka asam ki jing siat kulmar ki pai ba ka tu snong bat nakaliang ke jongi ka Khasi Hills Autonomous District Council ni penrem jur ya kani ka jingja bat nakaliang jong ka council ngin salet ya ka pan mi khmat hakati ke jaka ya ka pan ai min siam lam ya ki parado ki parsnam ki badan te jaka bat nakaliang ka district council ni sung ban kerpat ya ka sarkar ba ka ban simkhia ya kani ka jingja hakaba di ban
bu ya katna tokit ke babiang mendesu tangga judicial inquiry lani tang kata magistrate inquiry re kala dei ka por hakaba ka sarkar ke tiban pha no da ka CBI lani da ka NIA mo kawa kandon ke jing tokit ke bamedia halo kani ke jingja pat nakaliang ke jungi penremjut ya kani ke jingja ke berjam terus ni kumbala ai lat nakaliang jongka council bangin persen mau nakaliang jongka district council lembau khot jungi di nakaliang ke council ngin sa ha jadi report documents